phyrnailin kharsyntiew kung kagerteng jong pidudu pin pernai sertah madublay henre yuto bashun bashim kabuya kajingim jong pi uladam hadu bau ksuit bemanu larong hau henre dudu blay unai kajingja Tait shaki bem jukut ya pi dudu Kajinget kam ju tarai sngew Kayai shaslem kajing tarai sngew Kam day kajinget kadai kajing sngew Kabashir keitam Kiun kisem kijot kipra Namar kajing tarai sngew Sngew pang nudlem na bynta ine Isamla bapli balangat ha Tiuro nartrang snam To blayun pentengen Bad serput serpaya Kamen siem bas ngilsi Tang jong kikmi bad pakum ju Bad ki hun mem bad ki para jong pi Late suk dudu Phyrnailin ha kajaka bau blay Ula kre na bynta jong pi Ajaw mathabayo hi kum kine ki jing jia Bashar ke ya ki kinte tena Ka jingate kam ju tarai sngew Kayai shaslem ka jing tarai sngew Kam day ka jingate ka day ka jing sngew Ka bashar ke Kisem ki jo ki pra Namar ka jing tarai sngew Ko kijat penriu ko para mensiem tongin Penklein haka jing duai Niet labad sni bakine Kisni kilong kibas Ni ubad si waspa Ya kapor kung tangin ya'y duay How blay bat how yangi Kajingate kam ju tarai sngew Kayai shaslem kajing tarai sngew Kam day kajingate kaday kajing sngew Kabashir keitam Kiing kisem kijot kipra Namar kajing tarai sngew